Toh ni ai boleh fi sesin ki balai wan ni ke por ni Bible study ke ba kum ke balang yo ban penlong si sin steo haka sing tho ding man ka sing tho ding haka por nyu buji jan min te ni dang ye puli mentai ke gospel Yohanes ke lenong ke ba riu but ni la ya dap hadu ke dekat ke ba san pun riu tingin ni peteng mentai ke dekat basan pusan tin ring kendiat ngin si pet biang ya ke tu ke benta jong ke dekat basan pun riu tu syua bengin ya si kamat tungin ni duai ko kpa jengi bah beneng ni aingu emi atrai bamela penmi pat ikani kalat ini penyo pat ikalat bengin beteng ikani ke Bible study haka bangin dengan puli try kini ke gospel Yohanes kelunong ke bandriu yang imi namenta ki jingkai ki ba jeliu ki ba kodor ki ba try Jesu ula ai hakini ki jing tho hakini ke gospel yarap ingi rukun rat ki briu ki ba bamla ban kot dala ke bor jing so tho la jong try ki jingmayan jong ke ke bala tho angi they try to ai bu mun sim jomi hi uni kai kat benginang puli ka tersitar tukur khuingi baro lang gibi sngoy kini Bible study hangni yang mani but kumjur try liya kiba snap kini Bible study lingba ke YouTube channel jong ka balang try to sngoy kini jingkerpat ki jongi tamap ki pop keringkang mesyam hangi ni pan kini teng Jesus Christ amen te ngan puli ya kini ke dekat tersyua nado ke dekat ke basan pun riu ngan puli hadu ke dekat ke ban riu pun riu terlada ke ibit ke por ngin persiang ban puli kini spotli karbit li ke dekat ba ngila ban pendam hoi nga pediam subharu ipi borok ki bo sngap ikani Bible study lengba ke YouTube channel jong ke balang te YouTube channel jong ke balang ke kerteng lom siap Presbyterian Church ada page haka haki playlist kadon ke playlist ke ba ai kerteng gospel Yohanes te ka khamsuk ipi banwat kadon ru ke playlist ke badan lut baro ki Bible study nadu bangis dang kata ke bos ombe ki Bible study kidan ki bakerpang ru kum Matius arusau arusan te Bible studies fang ke jing duai ru kidan la jong ke playlist dah nalor jong ke badan ke thoplang te hakani ke lenong ke ban riu gospel Yohanes dekat besan pun riu terter ngan puli hadu ke ba ru pun riu jar ubami ke do jonga bat bedi ke snam jonga uyaisa hanga bat ngahau kumbau kepa ubaim ulapa yanga bangaru ban ngaru ngaim dau tau kepa kumta utau babam yanga unyo im danga uni ulong kepu ubalawan her na bening kumbaki kepa jungpi kilaya bam bat kilayap no jar ubabam yauni kepu unyo im bam jukun yakini ki ru ulai thu hagasen kok habau dang hikai hakapernam rekhot ban rupo namar kata sibon lagi senran jungu habakilayo sngo kilayo ong kani kalong ka ktien ka ba than wei bala ban snap yu habau Jesu halade tong akum dia skip dan puli biang tu dekat ban rupo namar kata sibun nagi senran jungu haba kilayo sngo kilayo ong kani kalong ka ktien ka ba than wei bala ban snap yu habau Jesu te ulatip halade bagi ta ki senran jungu kilayo kran khnyum sifang kata ulong haki sisa kani ka penthut yapi kumno te lada phinyo yo tau khunu breu bau le kiu syakata ka bau dan menswa kalong ka mensim ka penim
Kadok kampen mentoi ruem. Kita kitien ki bangala keren hapi ki long kemensim bat ki long gejingim. Reidan ki banapi ki bomnget. Namar ujisu la tip nado ka bemeningkong kino kita ki bomnget bat uno uta uban dino iu. Ulo ong te namar kani ngala ong hapi ba omdan ubala ban wan hanga lemda kalong bala ai iu no kpa jonga. Te hagani ka tukhat ka basan punriu ka bangi penkut hagani ka tayo ka bala dam hang tu try jisu uong jar bo bam ka do jonga bat badi ka snam jonga uyai sa hanga bat nga hu tingile puli yigiti tukhat ki ba khamaswa namar ka dan sibun hi ka nongrim na ka bangi puli ka tukhat ka maswa na do tukhat ka balai fuai terter nani arf khandai terter mo namar hang ni try jisu ukren bet sifang kata ka banta ten kani ka puai sebakut atat bu ukren sifang kani ka bam ya ka do jungu bat ka badi ka snam jungu lani ka bam ya tau kupu ka jingim ka bu ong mo to te hang ni kalong uang biang jar bam ya ka do junga bat badi ka snam junga uai pat sa ka wei pat ka result jong kata lani ka ek bumi na kata ka outcome jong kata bat kata kalong bau tau boleh komta uyai sa ha ujisu baru jisu pat uong nga yai sa ha u kadi kata ka baflang ni mo to hoi ngila puli kitu khat to komban su keteng dien biang khandiat kom kanong rim habangi puli ya ke ke bau ong sifang kani ke bam ya ke do chung ke badi ke snam chung wong hagate ke khat ke basan puai ngangalong to ku bupen im buan hian beneng ladau no no ru unyo bam no ne ku unyo im bam jukut kata ke ke wei ke bami bau briu u bam yang ni kupu ubapen im uyo im bam jukut kata kali kawai ke boong te hagani ke dekat pesan pria bat ngi puli boong uyai sa hanga bat nga ngai sa hau mo to pipet pat ke dekat ke pesan pusau uno ru ubabam ya ka do junga bat ubadi ka snam junga udan ka jing imbam jukut bat ngangan pmi pat yu ha ka sngi ka bakhadu te hangni ru kawan biang udan ka jing imbam jukut bat mdai tangkata ba ka sngi ka bakhadu kamat ladang sibuk ngimdan sio ni ka percaya ngil ayam ha ka ta ka sngi ka bakhadu bu try jisu wan biang pmi pat yangi ha ka sngi ka bakhadu takamut ai jing imbiang ya kata kemet ke bala yap jungi ai biang de kemet ke batmai to hang to sisu usong de tu khot ke basan pun riu hoi de ke basan punyo he ke basan pusan usong na ba ke do junga ke long de sisa ke jing bam ke snam junga ke long de sisa ke jingdi ke bomot bu kwa ban shan ya gani wong ba ke hababam ya ke do jungu badi ke snam jungu ke long de sisa ke jing bam ke badai biang lani ke jingdi ke badai biang ke batai sisa ini ditang bangi haban sutu ni bakani ke bau ong bu bam ke do jungu ke badi ke snam jungu kam thau setia ya ke ni ke do lani ke snam ke badan ka met jungu te kam dai ba wat haka ke jingkhwai te jingkhwai try mo sakramen dai ba ke tu ku kala do biang ketu ke khuri ke kelas 6 dri haka bakan jaman sim kumba habangi bam ya ke do kemat ke penklan ke met jungi ke ai ya ke nutrition ya ke nourishment lani ke jing tei ke met jungi te haka jo kurukom habangi nget hau jisu kalong kumba bam ya ke do ke bakan jaman sim kemat ngi bam ya ke do jung try jisu haka dur ke ba kan jaman sim bat kumnong ibam daga bangingen bat ngi sani alut yala ka jong ka jing im hu pi itai di benta iba ngi don kam ban perkhat bahani kam dei ke boong tin pareng literally mo
babami ketu kedok ke ba long material ke belum ke mar ke mata mo ndrei ke de de ke jingit kumba kemet jungi ke don kam ban bam do mo kum taru ke men sim jungi ke don kam ban bam tu try su ong la dang inget hu niyo ye kata ke jing bam men sim mo debat ke jing bam men sim ke bam datang ha ni ke jing im ke basipor ndrei ke banne hadu bam jukun kemut ba ninyo ke jing im bam jukun tapi na basdang pi page ke dekat ke live san pi plate tu ke page basua tiu jisu le thu haki ngangalong tau kepu ke jing im jar buan hanga un om thangan bajar bangit hanga un om sliang lanu ru tekani ke bu ong unum thangan unum sliang kam dai ke jing thangan jing sliang jong kamet ke jongi kamet jongi ti hab bam dan ri niu thau bo tau bo wan hu bangit hu unum thangan syu unum sliang syu kamu uba ha uang pat dagoi gerkom uba bam ya kedok jungu ubadi ke senam jungu to kamet ke bo ong pat badi ke senam jungu ngilai kren ni tayo ngan syu ong biang kamet ba mo nomor ke badi ke senam te kalau sisa ke ublai sya ha ke jing sisa ke bible ke pau sai kedar bo ublai ukhang ya borok ki bangit hu nadu ke por jong ke testament ke berim hadu ki belong kristan ke testament ke bethamai bombit bandi ya ke senam ni wat ban bam ya ke do ke berang don ke senam maka nomor uang ke don ke jing im maka tiu try jisu ke por bu yap halor ke ding phna la theno ek snam ju mo kilasa de ki prek ya ki khti ki kjat ju kila som do som ya ka krung ju la mi no ka snam ke ju na ka met ke ju te kum ta ka ka snam ka bla mi no na ka met ke ju ka de ka badan jing im bat ka ta ke jing im ka ba u ai no de ka snam ke ju kalong ban thiet ya ka dor lani sangamut ban thiet no ya ka jing lait lu jungi ban siu ka dor ban plai lu jingi na ka jing long mrau po ka pop bangin long ki breu ki balai duit kamut ka jing ma bi ki pop jungi ban siu dor kata ban banginum long siu ki mrau ki jong ka pop kata ka dei ka bo jisu penyo hangi ta ka snam ka jong te buang di ka snam jong kamut kan bada di literally ka snam jong mereka tahu ya ka jinget jungi bahabo yap ka por bu yap lapan klat no e ka snam jung kala mi no na ka met ka jung ba siu no ya ka kunan mar ki pop ki jungi te habang inget bagata ka ba ulasya mu ka dei ka dor ka ba pediang hun khmat ublei ban ma bi ki pop jungi kata ka dei mangi pediang ni kata ka jing penim tapi lada ubriu udang perkhat ba unyo ka jing penim da ka ba ule ki kambabha u imba u imdan kor u im gajing im gaba kiar na gaba sniu le bhai ki perlok ki parabriu kata kampat biang kador ban siu na gabanta ki pop ki jungi banyo ya gajing mau ban gajing pedim kampat dap tak daw gadon kam yo jisu u khun ublei ban siu daladihi nomor blai nomor u ulong ubah klempop te ubah hong ubah klempom ulah siu ke dor na benta jungi ki bapop tengi ladi ngimla ban siu nomor ngilong ki bapop te kata ka dei kanongrim jong kene ke jing penkesan ke jong blai ke jing map ke jong blai yanga ya phi ni ki pop ki jungi kamat bau breu la do kwa sai ke ni ke jing bom jukun u haban klat no ya ka bor daladi ke jing la daladi kat bau breu dang perkhan ladi bangang ala ladi bangan pen email ladi bangan kamai la ko hok khmat ublai kamun umpat yo diang ya kani ndre do bril sutho plenga ngadan kam ya ka jingirap jong ublai bo ublai isne nga ublai unle ya kata ka bo kular ka jing bha ka jing eat ka jong bat kum ta la dang priang ya kata masyo priang da ka jing ai ka jong ublai ngamdan kam su ban pensitom daladi dan rei bangala priang pat ya kata kamot bo blai pat community nga banganya kat kum kaman ke jong blai ken habang lamat ya gani ke jing map ke jong blai community yangi
ba nyinyat hagani kasla khandau kat kum kaman ke jong play te kata kamut ba na ke jinglong ke bangi ngimla lade banyo ko hok bleu ai kita ko hok ke bangi don kam bat udawa pat hadian kata bangin im ye ke jing im ke bahok kam la long ba lada sibuk ngala priang ke ni ke jing mak jong play ngai impat ye ke jing im ke bakat ke baman ke jing im ke pop ke persai ke manu play kata kam la long ban ong bo bleu undang ai biang bangan la banyo ke jing im bom jukut ngahap ban ye ne ban im ha ko hok hadu ke bakut hangta ngan sayo diang ru ye ke bom jukut to te kata ke de ke jingmut bam ye ke do ke jong trai Jesu bedi ke senam jong te gani ke khot ke ba san pundri ke thu banalor bangila yo ye ke jing im bom jukut ba ong stationing mo banginom than shu inom sliang shu hagani ke khot po trai Jesu ong utau bo bam ye ke do jonga bedi ke senam jonga unyai sa hanga bat manga hau kemut ngiyo kejakasa kejaka kumolong hakakitin pareng ke dwelling place lani hakakitin kasi laban ong kayeng katrem bangan sa pi kani hakakitin Hebrew penan kam ya hakakitin dwell lani sa lani syong hakayeng kadon jing dei ke bajan baru bat ke jing lai lui habang sa hala ke jong kayeng ngadon la ke jong ke jing lai lui hala ke jong kayeng ti kadon kata ke jing lai lui de kani ka thau ya kata ke jing lai lui ke bakan zaman sim ba ni menta ni yo ban sa how try Jesu komat kadon kata ke jing lai lui bangin le ki babha ban ngim don shu hangi kata ka bor ke ba control ingi bangin le ke basniu kat ba kadang control ka pop ingi ke control bala dang ikwa ke babha ban le ka noru haga bakut ngipoi sega benda ke basniu te nrei haba ngila yo ke jing lai luin da ka bangit ho Jesu kata ka bor ke batmai kawan kadon ke jing lai luin bangin kentaj ye ke basniu bat ban le ye ke babha te dei tang da ka bor ke jong Jesu bangyo kata ta ka daus ong uyai sa hanga te hangni ong ru omtang bu ong uyai sa hanga nrei ong kumno ka tu khot besan priu puri ka tu lain khadu bat nga hau kamut manga ngasa hau te kalong arliang mo mangi ngisa hau Jesu usa hangi kamut diu pat kata kamut ba ke ketien ke jong u ki jinghikai ki jong u ki syong hapo jongi umdei tangkat ta umen siam jong u usyong hapo jongi tau kidon ki dekhot ha ka Bible ki ba pensai kata pi lada nga ngai sa ho Jesu kadon ka jing dei kata ruhi kamut banga ngasmutanat ban sngap iktien ju ngasmutanat ban banca skor yu mensim den re keju ke porpat ke Bible ke tho ke testament ke semai bo mensim jong bleu sa angi tra Jesu syong hapo jongi lembau mensim bat ki ktien jong uru ke sa angi mo tongin pe tangkum ke jing yo jingmut shu na ka sithi ki nong room galan nong ka pra ke dekhot ke bakhandai kani ukran ni kitu ki balangit ho Jesu mo apostle Paul utho se ki balangit ho Jesu nrei ma phi phimlong hakado nrei ho mensim lada mensim ublai usyong sa hapo jung phi nrei lada unu nuru umda nu mensim Christ utaken umlong ujong u balada Christ udon hapo jung phi kata kamat kalong kabayap namar kapop nrei kata ka mensim kalong kajing im namar kahok nrei lada mensim jong tau bala penmi pat yo Jesu nagi bayap usyong sa hapo jung phi utau bala penmi pat yo Christ nagi bayap un penlong ru imru ya kita kimat bayap jong phi dau tau mensim jong u ubasyong sa hapo jong phi
Tiong ni da uman sim jo basyong sa po jong fi. Kamomat yu baki banget hu Jisu uman sim jo blay syong po jong ki. Mo kamat nak dono jengi. Ti utran Jisu hi ulong kata pindapet pat kani keju gospel Yohanes bengi puli menta ka lenong ka ba khat san hai ka ba khat sau sorry. Ha ka por bo kulari uman sim khuin ha ka dekhot ka ba khan riu hei ka ba hoi ka ba khan riu gospel Yohanes nong ba khat sau dekhot ba khan riu kani ka di bo try Jisu dang dan ka perthei ba kular bon pha yo man sim khuin mo to filai lam try mo Yohanes khat sau khan riu ngaru ngan duai yo kpa ti un ai happy wepat unong pentengen bon yo yaisa lambat phi halakarta yo mensim ke jing sisaken yo ba ka perthai kamla ban pediang na ba kam ye iu lemni kam itho yu phin rei phi itho yu namar u yaisa bat phi un long ru happy phi gini kentien ki kren ye ke jing sisa ka bamayan ka batang ki banget hu Jisu ki mat bau mensim jong blai usyong po jungi nani usa po jungi tegamut bu try Jisu yi kisendran to kapor te dang dan lang bat u te umpat ayu mensim khoi ten rain dah bau la mi pan ula the yu mensim lo jongki mensim khoi la syong po jongki bat kala beteng kum ta ter hadu menta bakat ki banget hu Jisu mensim khoi jong blai wan ban syong po jongki ti uman sim bukhoi boleh wan ban syong po jongi namar bau try Jisu dan marmat ban ngi ia ka ban nyelam ngi ban hikai ngi ti upha do man sim bo nyelam ngi bon hikai ngi bon yadai ngi un sneng ngi ru haba dan kam ti uman sim usyong po jongi khnang ba ngi la ban ya kani ga jing im da ga jing sung scam mo tangin pet ikata ki katuk ani ki bau mensim bukhoi ula enta jongi da pet kani ga juk nong bakhat sau ko khot bar phun riu try Jisu ong kawai ka bau mensim bukhoi ula nam ta jong ki bangen ga kani ga juk nong mo nrei uta unong pentengan mensim bukhoi yau bau tau kpa on pha ka keteng jonga utaken un hikai phi ye ki ek e baro bad un pen kan mau ye phi ye ki ek e baro ki bangalo ong happy temonga ma phi ngilong ki briu but kadan ka limit lani ka bakut jong ka bor jingi ban so tholot ki mo den rei habo mensim khoi u syong po jungi u hikai ngi ki ek e bangim la ban so tho u hikai pen so tho ngi ye ki tien ki badan haka ketinu blai habangi puli ka Bible kumnong iyo ay kajing sotho umensim jong blai upen syai ngi kadan kami ngi tang bangin terang ban sotho bai ngi la terang wala da ngi pat nget pura ho try Jisu umensim jong blai upen syai khnang bangin poi sekajing nget ka pura sekaban itu yu Jisu te dapi pet hakalan nong ka ba khan riu ru kadan kaba yadai bat kelum ya baro bat ki bangit bat ki bombat pat ngit hakal nong bakhan riu kedekot kaba pra nong bakhan riu dekot ba pra ko ong kumno ti ondau lawan ma u un pen kendo ya ka perthai sepang ka pop bat sepang ka hok bat sepang ka jing bisyar di kani kalong kelum kai ka bo mensim bukhoi ula nam ta borok ki briu bat ki banget bat ki bom penget hu Jisu mo upen kendo ingi kamut ukren usneng peni hangi lada kadon ka pop hangi ba ka pop kawan ra ye kai ha ka bekut kawan ra ye jing bisyar mo ti kumno kawan ra ka pop kawan ra nu jing bisyar namar ka hok ka jong blai kan bisyar ni tu pun kedo ingi sifang kapop ke hok bat kejing bisyar ni i da kejing tre mesim bukhut po jongi ni i ke e ke badai kapop ke e ke badai ke hok ni la ban penyefer bat ni la ruban suthu bahkan wan kapor hakaban bisyar ni nta ki pop ki jongi lada ngim kela ke bomet lada ngim pediang ya kan kejing penim
ke jong blai leng bau Jisu mo tu blai ai ke ni jing pen mengi ngim dan kam menai ke dei bengin supriang kalau no kumbala dangang ai ke no ke jing ai sombhai no tengam kam syu ke dei ke jong ala ai te dan rei kanam dei ke jong kitu pat lada ki kim pediang jila pan siong ton sim rei kim pediang kim penen kam mentoi te habong ublei ai ngi ye ke ni jing penem kemudian ngi diban da pediang ya ka da ka bangingen hau Jisu mo te hoi u trying Jisu bo kren chong man sim khoi ha ga khot ka ba khat lai ru ka ni jul nong khan riu ong kum no nrei andau la wan ma u man sim ka jing sisha ken unyelam ye phi sha ka jing sisha baro namar unam kren la di lemni ke ru Henry ki ru kat bau nyos ngu un kren bot un penpau phi ki ru ki ban sawan. Unya lamingi segajing sisa baro. Ngie maka juk ke ba kajing sisa la sitom ban. La sitom ban ye kendo. Phi sengap news su phi hap tikana dain am ka source ke ba tikana. Ne yo ka ba shu manufacture ka ba shu thau mo. Ngi ka fake news menta mo. Te nrei habau dono man sem po jungi upen I yengi ke basisya. Kajing sisya jung ka tin ublei nanta ke basisya pat ka bangi kendo akan ke percaya. Kano ke ba sisya. Kano ke ba syukur, kano ke ba thok, kano ke ba lamner, bat kano pat ke basisya. Ketna ke dei ke jingker khu ke ba niyo habau nginget hau Jisu bo man sem jung ublei usyong po jungi kat kumbola kular Jisu. Mo te dang dan su kiwi bentak tin kejong blai bakran chong man sem bakhoi tingi nam yo porlot ya mentang in sepet pada koi ten ringan su ya pet lang pat ya ketu ke ju ke siti sinong rom nong bopra pi ha ketu bangila pet men nong bopra ngila pet tu dekat bakhandai hadu khat wei te nginyepet su kedekot ke bakat sau kat san kan riu namar kat ki balai alam dau man semu blai kita ken kilong ki khunu blai temene ni omno man semu khoi try su omno bu song po jongi un hikai ngi ki baro dei nanta un pen ken mau ngi ki baro nangta un pen gendo yangi sifang ka pop ka hok bat ka jing bisar nangta unyalam mingi sega jing sisa baro hangni pan wong Yushu apostle Paul uyalam mingi namar kat ki balai lam do men semu blai kita ken kilong ki khunu blai pi ki balanget hu Jisu la nyu ye ki do blai bekilong ki khunu blai mo tingi israwai pat ko men semu le nam tajungi na lor bau hikai, na lor bau upen kendo ingi, na lor bau upen ken mau ingi, na lor bu yalam ingi sekejing syabro, uyalam ingi patru kelum hagajing imjungi, ya kejing imjungi kepaman kesengi. Mo, di kita barok kijad namar bau mensim bakhut usyong po jungi. Tu kani kadai kebuong try Jesu ngayasa hau, wangaru ngayasa. Kita ke bangit ho mo te ka thoro ye jing namar habangi ngi ong bangi nget ukra Jesu komat ngi nget ha ka ktien ju pi mla ban panye khlat yu ukra Jesu na ka ktien ka ju ka dei ka bakong san habang nget hu Jesu komat nget ye ka e ka bong te komat lada nga Jesu syong po jonga uyesa po jonga komat bak ktien ka ju kasyong apa jong. Tehoi ngamla ban tiplot ka ktien Jisu la dangam puli ka Bible. Namar ngasyam ka ktien ka jong Jisu ha ka Bible. Mo ta daw dan kam man puli ka Bible. Tetapi pen ha ka siti sinong Kolosai kelenong ka balai kedekot ke bakhan riu. Siti sinong Kolosai kelenong ka balai kedekot ke bakhan riu.
Revelation ni. Ai baka ketien u Chris kan syongker hai hapo jongpi hagajing start baro. Da ka bahikai bat da ka bayesneng perlok hakisam bat haki jingruai bat ki jingken ut bakan jaman sim. Da ka barwai da ka jing ai haki dono jongpi show blay. Ai baka ketien u Chris kan syongker hai hapo jongpi hagajing start baro. Kabamut ba habang langit hau try Jesu ka ketien ka jong u ka syong hapo jongi. Den rei ngipat ngila ban pen dunai ka bor jong ka ladangi ngiklat no eka ngimpen la jingmun te ka ketien jong blai kamyo ban trekam. Ta ka daw ngi dei ban pen thamai la di da ka bangi puli ka Bible ban kani ka ketien ka jong blai kan syong hapo jongi. Kamut ka no bangila ka jing im kamut ka ketien jong blai kan yalam ingi kan guide ingi baru mensim bakho utrekam lang bat ka ketien no blai upun kendo ingi upenan kam da ka ketien no blai uhikai ingi yalam ingi upenan kam hida ka ketien no blai takadau pol wong ka wipat ka siti wong ba ka ketien no blai kalong ka wat lam umensim habang ipulai ka Bible umensim yo ban penan kam ya ka ketien ka jong blai bakan longkum ka wat lam banyadai ingi banyalam ingi mo tepi pulai ka siti sinong Ephesus kalan nong kabasau hei gamut ka leban rio ka dekot ka ba khat pra ka dekot ka ba khat nyo siti sinong Ephesus kalan nong ka ba rio ka dekot ka ba khat nyo wang tu simru ia ka jing dakhli ka jing penim bat ka wat lam umensim ka balong ka ketien ublai ken timla ban penyak khat yo Jisu na ka ketien ka jong ladang ngit ho Jisu kamat ngit ketien jong tegal jing akan ni ka pateng ka mangi wat pateng blai ru ba ki don gi baong ngit ho Jisu rei kim sim serious ya ke Bible. Teng ki pen kela, ki pen bakla ya ke Bible, ki interpret bakla. Nang ta ki pen ja wat ki ketien na ke Bible. Bukan biang bat ke jingkwa la jong. Den rei la danga sim serious ya ke jinget jonga how try Jesu kamat kaniru ka ketien jong ngadai ban sim serious. Ngadai ban puli ya ka banganyo jingba men sim na mar wong brio mla ban im tang dau pu rei da ka wei pa ka wei ka kentien ka bala mi no na ka sentur jong play ngamla ban im ka men sim jong ka mla ban yo jing im na da ngambam ya ka jingba men sim da ka ba puli ya ka Bible tati kita ki long ki jingmut ki ba mi hakani ka khot ka ba san rio bau Jisu usyong hapo jongi ngi syong hau kamut ngi mat ya ka jing kerkhu ka jong u ngi mat ya ka jing lait lut hau ka jing lait lut ban im ya ka jing im ka babha ban nai ka manu blai u syong pa da po jongi kamut ba ka ketien jong u ka syong po jongi u men sim ba khut u syong po jongi kamut ka tu ka jing hikai ki tu ki jing kran ki jong tra Jesu ki jing sisa boro ki syong po jongi ngi yo bor na ki te kata ka dai ka bangit hau mo tak dekat kebasan penyo pan ini peteng kumbau kpa ubala kumbau kpa uba im ula pa yanga bat ngaru nga im dau tau kpa kumta utau babam yanga unyo im ken danga tong inchkan mau buong ubabam yanga kamut bangit umah inchkan mau kata ka ju te kamut ayu ne buong kumbau tau kpa uba im ula pa yanga tu try Jesu pen kan mau biang badai ublai ukpa ubala phayu mo nadu kani ka bas katu ka basdang ni pulih kani ka lenong ban riu amdei nadu sedang du ngaman naga nadu ka dekat ka ba arf khandai lai phot term tu katu ka dekat ka ba tongi pechwa arfu riu kay Yesrim ha kay buong man hakani ka dekat ba san pho nyoru namar kumbau kpa udan ka jingim halade kumta ula ai ho khun ru banyo ka jingim halade
kani kita long markum jo kini dekat kalong kum gajing pen kan mau ba ublay ukpa dan kam ban ajing im manu yu kajing im kadon po jo kala don lupa udai utelong lani utmai jong kajing im ban ngiyo kajing im nabu ti wong trying to su to dekat bal pendrio ba ukpa ula ai kani kajing im hauru hakajing sia trying to su udan bat ukpa hakaba meningkong ula don lupa kata kajing im ru hau kabam dan kam dikiwe pat bikin ai hu nomor ula don ula yo no ukpa ti hakajing sia ula don kaba sedang hina do kabam jukut ula don lupa mo tenre ba one long brio hakata kajing im jung ukum brio hakamet kajung brio im da kata kabor jong kajing im kabau ukpa wayu kalong kerpang long pi haji sangi ki brio barok tingim dan ka ngimdei bangi dei ki telong jong kajing im ngamdei ngamla ban mudur dei bangala ban ajing im ki we ngatrai stui kata mo tenrei ukpa pat yo try jisu ai ketu kajing im ka ba ula ban ai ki we pat kamat ba nau try jisu pat ai pateng siki we pat kalong da kata da kajing yu ti try jisu ong pat ru ba dei pat bat ki bangit hu kumta uta ubabam yanga unyo ken unyo im ken danga kamat habang inget hu ngiyo diang ya kani kajing im kaba upat wahingi kalong kumong mo ukpa wai ho try jisu kajing long bri jung try jisu pat wai pateng pat hangi da kajing syayap kajung mo te pi nomor bangi keren sepang kajing im kalong kadon kam hado katata balai nomor ngastu te kani kajing im junga kalong kabasron lada kala dei kapor bangan klat ngani pertai seno kamen sim junga kan poi tela tangala dan kajing im kajung jisu po junga ngatikna bangan poi sakahima uble an poi sebeneng tenrei ladang simkhia ya kata ladang ong to gadan skiwi gilat kelenting lat perkhat kiwi gilat dan jing tikna mo hangta dan gib ong kani ka wei kelenti sagani ka wei pinlap ba hakajing sia kajing kinyam barok ki bami pertai gede kata kajing ksa jung brio ban thau nanti ban shoblei kat ba kani pan kaba ublei upan bet kadi tangkawai bau thau nanti tangkawai ye ki brio barok ndai bau brio thau nanti ban shoblei dei ublei thau nanti ye barok ki brio kajat kanu kajat kekenja compare tangkawai galenti nomor ula thau mu uingi baro bat kata galenti deu jisu te kadai ke jing pher ka mar khong pong nadangi perkhat mo te hangni utrai jisu ong kata bangi ngin yo ekani ke jing bam jukut te khot pasan phra wong pat kumno uni ulong utau kupu bolawan hian beneng kumba ki kpa jeng phi kele bam bat kele yap no jaro babam yunu kupu unyo im bom jukun tekani kalong kum ka conclusion lani ka jing pun kut ye ka e ka bo sedang la puli na do ka sedang to meneng lai puli khndiat ka tu khot bar phunriu to phi pech pat ye ki tu khot ke ba khamadin ketuk khot keba laifo wei lani arfkhandai ru namar kata gile kli u kai ka dak phla ba mele tingin yo bat ngin nget hami kai ka ba mele ki kpa jungi gile bam ye kata ka mana kari khlau kumbala tho ukpuna breng ula ai haki ban bam onda kum tau jisu ulong haki sisa ong hapi omdei Moses ubala ai hapi yo to kupuna breng ndrei ukpa junga u ai hapi
Yau tau kupu ubasisya na beneng. Namaru kupu jong ublay, ulong utau buan hian na beneng, bat uba ai ka jing im hakapatai. Namar kata kilay ong hau kotray tu ai yangi halagas ngi yaw niyo kupu. Tapi hangi ukran sipang kupu buan hian na beneng, kamot sipang iladi ite. Ulong jingbam bakanjam sim na menta jongki. Te upenkut biang hagani kebentakan. Kedekot pesan pupra, usong uni ulong utau kupu buan hian na beneng, om kumbaki kipa jompi kele bam bat kele yap no jar ubu bam yaw niyo kupu unyo im bam jukun. Kani ka kadai ka jonjing sno bat katu ka bau wan hiar ka mana na beneng, bau blay ubasai kun Israel sa bun snam, dan lembaga jingat ti jongki saupo snam hakari klau. Te habukim dan bam ban bam nomor kila hammi na Egypt ki khlamla ru ban ra bam nang ta banong ban set ban tiu man kasngi ru nyo bam na te ublay ulas pan hap dau tau kupu na beneng baki ong kamana tang ba kata kadai ka jingbam na kabenta kamat kiap no hi kitu ki breu mon dal de ka por bikin klat no mde baki imsa dan ru try su ong ba mo de tau kupu ba nado ublay ndai tang bosun hap nang ni na sin beneng te hab ong na beneng kamot no ublay bun sin karu komponen kam ki jiu wat mangi khasiru hab ong na beneng kamot no ublay te utrai jisu ukran ba de utau buan hian na do ublay ban ai hiki ya ka jingbam bakin miap shu kamot ka jingbam cukut mo to kani ka dei ka conclusion ya ka ka ba ulas dang na do ka khat ka balai fuar te nang taga dekat ke basan khandai pat agani galnong ban riu hi ke thu ong yakini ke ru ule thu ka senekok habau dang hikai ka pernam te utrai jisu ya thu ikini hikai ikini ha ka senekok ka dei ka yeng mani ka jong ki jiu mo ki jiu kat sebakilan we bakile don si kan ho na preng jong ki kile ban thau yeng berit ne bakham he banyo ban penlong jingeseng te kani ka jingdon jongi ki yeng maniru hadu menta ka dei ka but na ka tai ka bakilale maki na du benswa bahang no bangidon misna jaka bangin penlong jingeseng te kalong kum ka yeng mani ha ka to ka potam baki ki ong ka senekok mo ta te kumno ka long ka senekok ka pernam na mar ngila pulina do kalong banikong bahabau trajisu lawan pai pat nang tai na Bethsaida sesiliang kedureu Galilea ulawan poi ha Kapernaum kitu ki jiuru kele bodiu se Kapernaum temsim ye thopat ha tu basdang bau le rung ha senekok tele se ula sa ka to kanisngi ula hikai habaru ngimtep tamakini ki hikai ki bangi puli kini ki benta ki bakhadu ki dei ki bau hikai pok senekok mo tot tungin pulis isu kesekandiat sa nomor por kelajan ini petu dekat ban rup hopan nomor kata sibon lagi senran jong u haba kilayo sngo kilayo ong kani kalong kaktin ka ba ethan we bala ban ngap ya u te haktin paring this is a hard saying very hard saying mo tilada ong yeno bagi ong kitin ba than kamot de kitin ka bangam hap jingmun lani banga persya mo te hangni phi kedon rupa ka jing sngo ka jing nget jong kitu ki basngap kidon preng jong ki ba pediang bet ya ka bo ong kidon pat ki ong ani kata ta kala than ngam langai ki kata namar baki kila don pa ka kom per khala jong ka baki nget te ka tengkhu bat ka jing ong jisu te bagai tengku kisung kala than haga jing sisal ong ni bagi digi senran to ba ong senran kamut udai ta ubayo jingkai no ta ubaya lam yu mo lani ka ktin paring bapanan kam de u disciple udai senran kamut uba buat yau no hikai no ilam but u hikai no ta de senran mo te kam thau ye gitu tang gitu khat arngut
kani kentien boong ni hak tu kapor la bon ki babot yu Jisu ki ba sngap i jingkai jung don ki bada sim serious ba ki da sngap ba ki kwa ban ki sngo bakalong ke jingkar khu ki sngap rin dala poi kani ka benta don preng ju ki pat ki thut no kan ta ki ong kata tam sulangit mar ki la don ki pat la ka rukom perkhan ti kumta ki thut no bat ong ni ru hadien gini ka khon hakani ka bakut ju kan khot ngamon wei bola ban sngap yu komat kala long bagi perkhat lang kelumpat kum ka kenhon mo mano ban la ban sngap kita ki jing ong ju te kalau teng-teng mangi Jibril la dangi don ha ka nim lang sa lang ila ban sngom ta fang kono kono jing keren junu mo bom langit dani mai te hang ni kini ki senran ki tengkhu bat kani ka jing keren jung te ka khot ka ban ru foi ka ong Habau Jisu te ula tip haladi bagi tak senran jung ki keren khnyum se phangkata ulong haki sisya kane ka pentut yafi tengi ini sesin pat bau try Jisu namar la lam yu do man sim jung blai ula ban tip kumukhun jung blai bala ai kerpang do blai ka bor hu ula ban tip ye ka ka baki ki perkhat lani ki keren paseu ni ki brio tingim la mo dai kini ki khap utrai Jisu pen kam me kata ka bor blai ki jung la u im ko mu brio u haban bam ko bam ngi brio u haban di ko di ngi brio u haban keren u haban nya ben hendrai ki don ki khap pan bu pen kam me kata ka bor blai na ka banta kanu kono ka jing thmu ko don kam kumba haba u pen mi pat ki bayap na sebaginyo imbiang kataru pen kami ke boru play kumba hau besar itu kisan hajar ngut ki pajba tang da santli ki puban artli dokha yang taru pen kam ya ke boru play uaingu swa usa kedia itu ki jingbam dala kedia da sampat ki mi simi hadu ya kedang hadu san hajar ngut ki brio kataru tang kirang ba kham da nyau ki khna bat ki kenthai ki long kemi ti hang ni isasien bo try Jisu tak bor blai ka badan hu utip baki ya khnyum la ne ki ya thut chifang e ga bo kren ti ong shishu pan hak du khat ka ban ru fu ar kumno te la da phinyo I yo tau khunu breu bo le kiu shaka bo la don men chwa ti ong phin salingo na poi ka sngi bo phini I bo khunu breu u le kiu biang sebeneng bo don men chwa ka mo de kiu biang sebeneng tela se kini ki brek bi osno yu ta kapor kin don ki ba la yu yu ha kata kapor buli kiu pat sebeneng khamadien ni kini ke jingjia hadin sistem tam namar hadin sistem jong kini ke jingjia yu try Jisu un sasa narfna un sayam pad hadin kesngi ke balai un semi pat pad hadin bu mi pat yu kendo biang gisenran ha ka we ke jaka but hakata ka jaka kat ba udang ye keren bat ki lawan u lo na beneng bat la ra yu de ki angel hau tau lo ba ki se beneng tela se kita ki brio ki ba keren hakani ka por ka khamswa ki I kata ka por bat kin safla tin manta jong ki tela da ki khlmet te ka long ka jing ba be ka ba khrau ti wong kumno tela da phin yo I yo tau khunu brio bo le kiu shika bo dan menshwa kadakhat ka ban rupho kalong ka man sim ka pen im kado kampen mentoy ai ru em kita ki kitien ki bangala kren phi ki long ka man sim bat ki long ka jing im nrei don ki banak na phi ki bamnget to try Jisu ni upen syai biang baka jing im ka basisya jong ka mensim kamuan na ka basubam jing bam jong ka met tapi ya basdang ni galenong ni pule bo Jisu u besar ya ka jing don kam jong ka met kibriu kila tangan baro sisngi kila sngap yu ki kalat ban thit jing bam man rabam paru kimtep bakan slam ki bot yu uhikai yaki hakari khlau te habak
kamut namar buat ke jaka bagi bebun kin la ban syong ban yo sngo yu dan rei ka poi ka janmiet dan bam tu ndai bo shu i kum tu baki kin le phai siyeng le phai thali la se ka jaka sa ru kim dan rei ulas phai ki bikin syong bat ulale ta ka kamba ban besai ki ndai bo perkhat ya ka met ka jungi utip mengi ki breng dan kam ya ka jing bam jungi mala ka sngi kumtaru nakata ka dauru usahikai ka jing tuai utrai buong hak tu ka lan ka bangi ong mo tu ai hangi ya ka jingbam ka jongi ka bhala ka sngi ka bathau bo ble jongi u prakhat na ka menta kane ka bam jong ka met tang bau trai sun ni i bo kwa ngi ban ra ngi sha ka ba kham yar shu sha ba kham dan kam shu kata ka di jingbam sim bat ka jingim bom jikut namar kamantoi ladang al yo bam kerhai gani perthai ka jingim junga ngala ban im pahu prapho khnai phusnam ro to ngayo kerhai ndrei kumnu kaman sim junga pan lada kamdan jingim mari khlat ni perthai lakut ndan chu kanu ka ba shai ka ba snutanat ka ba kemen ka ba suk hadin kawan pat ka jing bisar ka jong blei te khamat ka khat bisar ublei nganum la ban ya dai le di da ka hok ka jonga nganum la namar ublei la pha khnang yu khun jung ban penyo hangi ya ka jingmap ya ka hok ka jong blei te phi puli ka kitab jing pan pau ka nong ka ba arpho hang tu la tho bala penmi ki briu na ka jing chaka ba bu ki ka jing yap bagila yap kan na ka duriau na ka jing yap na ka hedas bat la bisar ki Padahal kata la bread eki sedujok setaka pung geding. Balai namar baki kram pediang yau jisu. Ya kata ka jing penim ka bleu ai leng ba ka jing sa yau jisu. Di kita ki degi jing sah ni tu try jisu ong kini kenten bang keren manga ke ba baro banai keren ni ka por kedai na ka menta ka jing im ka bakan jaman sim. Wong kilong ki kitien ki badan ke bor men sim ki dan jing im kilong ke bor men sim tengah bat ki wei ki bon ki balangit hu jisu ki mat ya kata ba puli ka kitien ke jong blai puli ba snap igini ki kitien jong jisu ke dan ke bor ke bakan jam sim ke ba ai jing im ya ke men sim ke jonga ke jongi mo tu boleh kerku, ya kan kita jemput jungi kita nu boleh, ingin saya peteng pat, akan kita yo banwan, tak burung kejung, amen. Tak kapor lah kamiat, mat kesuki kita kebajing, kanang pit kita tengah, kanang sausan itu, tu ingin doai, mo. Kukpa jungi buah bening, ni aingu me atrai, bah me leplek kan ikalat, kemudian begini perkat, ini pusan, tak kapulih kektian kejung me keba im atrai. Bangi aingu ime ba mela ai hangi ya ka jingim bom jikut lengbau khunu jome Jesus Christ ba habangi nget hu ka ba stream ha ka ba kanjam sim ya ka ba bam ya ka do chung ba ka ba di ka snam jung ka ba thau ka jinget ka ba nyo ya ka jingbam men sim bangin la ba nyo ya ka jingim bom jikut try to kar khu yingi bangin nang suthu shishu ikini ki benta khnang ba try in yo ika jing scam jong ke jing penim mai ke jong me ka donot jongi habangi nget ho jisu bala dangin pat nget ru try bangin da yo ika ni ke jinget ban nget ho bat ban mat ika ni ke jingim bom jukun try to ker khuru ya baro ki bala snap ika ni ke ktin ke jong me ika ni ke por bagi nang mat ika jing im ka bakar hai ka ba me molekular hakito ki banget hame try tu sngo ko pai ki ni ke jing kerpat ki jongi ni pan ni kini keteng ka dan bortam ke jong tribe nong pen mbe jungi u Jesus Christ tunginya yang nang por dengan penwai tu airu bagajing ai ka badap yang ka bakrhai ke jong tribe jungi u Jesus Christ ke jingi ba ke jong bleu pa lam bagajing slok ke jong man sem bakhuin kina shongkar hai lambat ngi kumni kamangi dan hakani ka yeng ka jaume hoi habaro ki jaka bang rungit ki dan hakleng selak ka perthai menta badadu halak taru amen.